Ubah Louis Dohtdong Presiden Pembentang juga Hinyau Trap National Youth Movement HNYM ulah syakam hakibor pulit ke East Khasi Hills District hakajan miet jongkan riu tarik unai wing arajar pusau na kemuka duma Pynïap Briew persyayu kepala jia haki post Snem Mynshwa. Ketulong kubor kaya thu bau new noi lam ulawan mi hakatika sengi syakot but Office of District and Session Judge ke East Khasi Hills District hakabala rai penrami hakatai kemuka duma pat syakam no haki pulit. Katkum ki kubor laong baya karai bisyar ka ba haka negasngi an sapen mi pat haka khatway tarik unai wing araja arpusau kaban batai ru yaki kendon pin saja yau ba Louis lambat uway pat ubay don ketilang haka tay kemuka dema uba Louis Dohtdong bat uway pat kila syakam halo ka jingdon keti ban Pynïap yau way usamla na maulai ha parking lot ka them yau maulong bat kani ka jingja kala jia haki ni ki kendiat Snem baladam kumban syukdo uniu samla bala syak Pynïap udiu dekat ka Khasi Students Union KSU usamla rigid korkalang ubayo Pynïap ya ka parking lot hakate ke jaka kon ba iet ngiju syat jing baman la kasngi hatu ngila ju perkhat ba kabam kabangi bam ka tain em ya kamet jungi mai ngiju bam ya kini kiju kijing baman la kasngi balik kene kajing keliminta kato ka dukan ration ba Pynïap uba raju Uya thu yang Nrai man kapor yem juyo ay kajing bam ki batay kamet ki balong kadaw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kama ba kumnungan lai na kini kijing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki bapha hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamet ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantai kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ke jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngidan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uniu khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher dei kon dan jinga pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jingbam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya